Kenhun ki samla na West Castles bakan tobi ki seng samla ki VDP ki sport club bat kinong ilam seng balang kilarai ban khot penlong da kapi Israeli hanong stoin haka khat khandai terik mentau banai kum kadak jong kajing persya halo kajing sya siat yap unong ilam berem ka sengking aktiar HNLC kabala jia khat lai terik unai lar arjar akuwe usamla wan te bok lingdo ubolong uwe na bring kinong aiktien jong kate ka kenhun ulong bai ka nila le lengba ka sur jong unong west ban haka te kasni kan donru ke jingra lamayong bat plakat kum kadak ban penrem jur halor ke jingle replau jing bor pulet persya yo ba cheres the field thank you kabla jia ying sa jong u kabran po maulai kan ton masar shillong e mene kasni na kalian jo ki nong yelam oper na du kisnong ki seng samna nanta ki BDP ki sport club pat ki seng oper ki badan hapo jong ko west kasih district layo ni shong jing yelam ne kita ke jing yelam ke jung kalau along ka ke bidi ba nilai rai ba tadi ke jing yelam nilai ai ya ke ha ke jing yelam nilai permi ya ke wi ka sur kata ke sur jong ki nong west ba hang ni ke jing rai kalau ba ngimton ki nong yelam ai mangir ba wan hang ni ko por ka dong ba mi de ta ki nong ai ken te ke jing yelam ke jong i mene ke lai nilai rai kum ni ba ha ka khat nai tari jong mentau nai mundon ye ka pas ye ka pis rali amut ba kunju min ra nama ke yong ani kum ba kani ka pis rali tolong ba ni pau persya ye ke jing sha siat yap jong ba cherista feel thank you ha kulit jong ka ya batu kani ka pis rali ke jong i tolong ba pau sia ka sarkar ya ke Tongkor ya kita nong beliau mandriu dong nong sung kapot ng jalan ya tingi kum kia nong west tagawi ka sur ya rai dan long ya di Israeli tiga ni ke Israeli ru kamdon kenhun ai reitang ka sur be jong ki nong west padahal ni ka rali ilai tha lang ba inra ye kilamayong ban min tho ru ye ki jing rem ye ka sarkar ban ha kadi ka jing tho ru ninom la ngim sya ye kido ki ba penmi ye ka kerteng jong kido ki seng open ring mi we kata kumut ba kan David ka sul jong kinong west bat kata kadi ka rai ka jongi ban na nalor na ta bat ngim sya ru ba ha kadi ka rali ban wanra e kilama jong seng open nrei kene kene ka sur jong kinong west bat kene ka jingmi ka jongi ka dong ba ban pau sia ka sarkar bat ni so kyaru ayo kan sajaru ako west ka sigil lani kun samla jo bathan ko badon ya tinga snolem ban train ang ta ka ri ka jingmi te kata ka de ka thong ka bangi kum ke nong ai tin ha ka ka por ni pensai bat ha ka ka por ni kerpat lu ki long kmi ki long pa ki kun samla jo bathan west kasir district bar ki seng mo pher bangin wan ha katai ka khat khandai tari bat ngin sedang ha kapor khat wei beje bar kade ngin pen ngin ya tendu hang te ha opar ni nong stoin hajan ib pdp te nang ngin sedang ya ka rali bat ni sedang nang tu bat ngin sa penbeit na kalian bejongi bar ngas no manong ba ya phi pai ba kinong sung jo west kasihel lada ka sarkar ka penpenai ka ya ka lockdown ru indai ban karantin ngidai ban mi syahmat na bata ka jimha jo kinong sung na bata ka jimha jong kari hi baro ka wai kata ka dei ka ba ni ha ka dei ka por kum kinong aitin jong ka sulur jong kinong west tangi dei